La ban pha sipai saka United Kingdom ban yada yaka Ukraine. Daki lakngot petwer kinong Myanmar Shakiri ba marjan. Kachinglong jingman hakini kisi ngi badlap baladap setang ki jingsniu sudah. Bat ki jingyale jingya penya pamarkiliang kat syabangi penpai. Yala ki kmat bat yala ki jong kiskor bal lorne jungi. Kamtam hakini kisnem ba manta. Bat balak kamnyar ban lap bat banong baka pertai baro kawe kandon hapdeng ka jingsong suk shongsngan hakini kisngi ba manda kawe no kum kini ki jingyale bat ki jingya umsnam hapo la ka jongkari bat kamtam kiri ka pertai kilas dang ban kletno bat ka jingsha I kunswet sendon ya ka bamta kadai hapo kari Myanmar hakabaki sipai jong ketika ri Myanmar kidang ya peteng hadu hakini kisngi ban syuthom dakabor yala ki jong kibriu kumno ban peniap klep ban lote yaki jingdon jingyam jong kiriu pajba jong katei kari bat rude wat ban le yaki kam chapo ya ka long briu man briu ki kentei ki balalong palat shisha katkum ka imlang salang hapo jong katei kari kabala penlong ya kiriu rangba kiriu sempang jong katei kari Myanmar bat rude ya kiriu pajba ban sengno laka jongka kenhun kumno ban yang yale persya ia kibor sipai ban penlim ia kabor ka ikhtiar jongki kibala syukni jubor na ka Aung San Suu Kyi kabadai kan nong yalam jongkari Myanmar barode kabala wanlam bagi paiba jongkari Myanmar kinha ban pedwirno syakiwi pat kiri ba marjan dakilak ngot kumno tang ban la nakakti jongki sipai bat ka jingyale kite ki sipai bat ka kenhun jong kiri pajba kadang ya peteng hadu hakini kisngi ba manda haba pai syakawi pat ka bentan nakaliang Donald Trump ulaju ya kren haman lakiren san yalap election jongu balada unjob bat wan biang hakabor sencar jongu persang ban pensang eno sendon ya katma hapo ka Russia persya bat kari Ukraine baru lada ka Ukraine kam sengap yakini ki AK ula ban pensang eno wat ban pha tiar yele tma bat ki jingdon kam ba man kasngi syapo kari Ukraine namar kumbang ite badai kari Amerika kabala kersan radba ya ka Ukraine halor kate ka jingwan hiar tma ki sipai jong Putin kani ka jing berngam jong Donald Trump menta kala ban bu jing ya Zelensky ubadai nong yalam kari Ukraine hadin ka jingwan pai biang jong Donald Trump kumun nong yalam kari Amerika hakasin kabaar haba persang ban ngam jeliu susu halor katei ka benda layo jingte ban nakliang Boris Johnson ubadai Prime Minister barim ka United Kingdom ula krenshai balada Donald Trump un sangeno ban pha jingyarap syapo kari Ukraine nakaliang kari United Kingdom kala ban pha yaki sipai jongka kumno ban yada lem nakabanda kari Ukraine naka jingwan pentur put palat kari Russia bat ban persang ban kini jubaru wat ya kabor sencar jungki pajba ka Ukraine hi paro kawai kumta kadai ka hok ya ka Britain ban kersan lem nakamta ka jingba jungki omla ban tip ke ka kubor ka ban sami napo ka White House hapo hakini kisi ki ban sawan alor katay katma hapdeng jongka Russia persya ia kari Ukraine anray ngaj skem bakini ki kin sayaj baj ya terenti lem kumta katma ba jongka jingyale ka bakham jor kala aplupa satang ban kino